Ha ka kam shongkha shongman, la ong wat hadien ba ngi la dep ban ïakyntiew kurim, ban ïathoh ïatar, hynrei ka don pat sa kata ka jingïapyllait tnga lane ka pyllait san shyieng, kaba ngi lah ban khot ka divorce. Khyndiat to ngin ïa phai shaphang kane ka rukom pyllait san shyieng ha ki por mynshuwa bad mynta. Haba la dep ïa ka jingïapoi kha poi man ne ka jingkyntiew kurim, la ju khmih lynti ba ka longïing longsem, ka longkur longjait, ka longkha longman kan long kaba suk kaba saiñ, kaba roi parum pareh, kaba dap ka ja ka doh. Ki ïing kiba poi kha poi man ha ka burom tang tohkhat eh lano, na kano kano ka daw kaba mih na ka jingïakaja maja, ka jingïania ïamai, bad ka jingbym ïashongsuk bad jingsngewsih haduh ban da ïalait tnga noh. Haba poi haduh kat kane ka apot, la ong ba u kñi, u kpa u ïaleh katba lah ban tem ïa baroh arliang ki jingïania, khnang ban ïoh pat ïa kata ka jingïashongsuk shongsaiñ, ban ym ïa kaw kaw, ban ym ïa daw daw, bad ban ïa pyndem iwei ïa iwei pat, khnang ba ka ïing kan long kaba beit kaba ryntih. Lada shem ba ym lah shuh ban pynbeit bad ban pynsuk, bad baroh arngut shi tnga kim ïa mon hi ruh ban ïashong ïasah ryngkat shuh, bad ki la ïa kwah ban ïashong khlad noh lane ban ïa khlad noh na kine ki jingïalong tnga, u kñi lane u kpa u hap ban pyllait san shyieng ne pynïakhlad tnga ïa kine ki arngut. Ban ïa pyllait tnga donkam ban ïa don da ki ksiang baroh arliang bad ki kñi ban pynïakhlad ne pyllait san shyieng ïa ki. Kito ki bym don ka synjat bad ki bym ïa poi kha poi man ha ka burom kum ha ka jingïathoh kyntiew kurim, la ong ym donkam ban don ksiang, hynrei tang u kñi bad u kpa kiba ha ïing ha sem, ki kur bad katto katne ki para marjan marpa ban ïa don lang, kata ban dup long ka sakhi sabut ïa kata ka jingpyllait san shyieng. Hynrei ha ka rukom Khasi, ka jingïapyllait tnga ka long ha khmat ki bakhraw batri ne ki tymmen ki san ha shnong ha thaw. Ka kynthei bad u shynrang ki bat mar san tylli ki sbai ne paisa. Ka kynthei ka ai nyngkong ha u shynrang ïa kito ki san tylli ki sbai, bad u shynrang pat u sa ai baroh 10 ki sbai ha ka kynthei, bad ka kynthei ka sa ai kylla ha u shynrang baroh 10 tylli ki sbai. Bad nangta u shynrang u sa bret ïa ki sha khyndew, bad da kaba leh kumta la pynbna ha shnong ha thaw ba uta bad kata kim don jingïadei shuh, ki la ïapyllait tnga bad ym don jingïadei shuh naduh kane ka por. Kumta ki lah ban ïa poi kha pat shawei sha ar, lada ki don la ka jong ka mon ka jong ki. Ka kynthei ne u shynrang katba ym pat ïa pyllait tnga ne ïeh noh san shyieng, kim lah ban ïoh tnga shawei pat. U shynrang haba u don ka tnga trai ha ïing um lah ban leit tnga sa kawei pat. Lada u leit ar ne lai ki tnga kynthei hapdeng ki Khasi, la ñiew ba ka long kaba sang. Ïa kito ki tnga kiba u ïoh nadien, lane u ïoh nalor ka tnga trai, la khot pat da ka tnga tuh. Ym lah ban pynïashong ïasah ryngkat ha ïing ne ha shnong ïa ka tnga trai bad ka tnga tuh, namar ki ïalong shi birang ne shi shmirang. Ïa ki khun jong ka tnga trai ki ong ki khun trai, bad ïa ki khun jong ki tnga tuh kumba ong ki ong pat ki khun kliar. Bad ïa ka kamai kajih u kpa ki la ïoh ban long trai da ki khun trai, ki khun kliar kim don hok ei ei ban dawa ïa ka kamai kajih u kpa. Ki lah ban ïoh tang na ka bynta ka bhah ne kaba u kpa hi da lade u ai. Kane ka long ka jingpyllait san shyieng ki Khasi. Hynrei kumba long mynta pat kane imat ka la duh, namar ba ka la don sa ki bor jong ka aiñ. Kumta kiba bun hi haba ïa pyllait san shyieng, ki la leit ha khmat jong ka aiñ ban ïa tar kot, lane ban pyllait san shyieng noh ïa ka jingïadei tnga ka jong ki. Ha lehse ïoh dang don kiwei pat ki shnong kiba dang pyllait san shyieng ha ïing ha sem, lane kiba dang pyllait san shyieng ha khmat ki bakhraw batri jong ka shnong ka thaw lane jong ka it ka hima. Kane ka long ka jingbatai shaphang ka jinglong ki Khasi hyndai. Hynrei mynta hi ba bun ki la long ban pyllait san shyieng da ki bor jong ka aiñ. Haba phai pat sha ki Khristan, haba la long Khristan, u shynrang um lah ban ri ban sumar ne ar ne lai ngut ki kynthei. Ka ktien U Blei ka ïathuh ba U Blei u thaw ïa u briew bad ka briew. Kine baroh arngut ki long shi tnga. Ym shym la thaw ar ne lai ki kynthei na ka bynta uwei u briew, lane ar ne lai ki shynrang na ka bynta kawei ka briew. Ïa u shynrang lane ka kynthei kaba ïoh tnga nalor ka tnga trai, la khot hi kumjuh kumba khot shaneng, kata kaba mut ki klim. Bad ha ka jingngeit jong ki Khristan shityllup ka pyrthei, u pastor ne father lehse ki long tang ki nongpynïathoh bad kine kin ym lah ban pyllait san shyieng ïa kano kano lane ïa uno uno u briew uba la dep ban pynïakyntiew kurim. Bad kaba lah ban pyllait san shyieng ka dei tang da ki bor ka aiñ kiba peit ba khmih ïa kata ka Indian Marriage Certificate Act. Hynrei katkum ka jingngeit Khristan pat wat hadien ba la dep ban pyllait san shyieng, hato ka long pat ne em ka pop ïa ngi ki Khristan hadien ba la dep ban pyllait san shyieng ban wad pat da kawei lane ban ïoh noh da uwei u tnga? To ngin ïa phai khyndiat halor kane. Katkum ka jingngeit Khristan wat hadien ba la dep ban pyllait san shyieng lane divorce, lada jia ba ka tnga ne u tnga ba ïa pyllait san shyieng ki dang im, ban ïathoh tnga shawei hadien ba la dep ban pyllait san shyieng ruh, kata ka long hi kaba klim bad kaba hap ruh ha ka pop klim. Namar ka jingngeit Khristan katkum ka ktien U Blei kam shym hikai ïa ngi shaphang kata ka jingïapyllait tnga. Namar ka ktien U Blei ka ong, ka tnga kam dei ban khlad na la u tnga, hynrei tad ynda u tnga ne ka tnga ki la ïap noh, yn sa lah ban shim pat da uwei ne da kawei ka tnga. Ka ktien U Blei ka ïathuh bad ka ong ruh ïa ka kynthei kaba la shongkurim la teh da ka aiñ ha la u tnga katba u dang im. Hynrei lada u tnga jong ka u ïap noh, ka la lait noh na ka aiñ kaba ïadei bad u tnga. Bad ka ong shuh shuh ïa u shynrang, uno uno u briew uba pyllait noh ïa ka tnga bad uba ïapoikha bad kawei pat ka briew katba kane ka tnga ka dang im hi, kata ka long u klim. U briew pat uba ïapoikha bad ka kynthei ba la pyllait tnga ruh u klim. Ka ktien U Blei ka ong shuh shuh te u briew hi um lah ban pynïakhlad ïa kaba U Blei u la pynïasoh. Bad u briew uba pyllait ïa la ka tnga bad u shim tnga da kawei ka kynthei u klim ïa ka tnga lajong, ha kajuh ka rukom ïa ka kynthei ne u shynrang kiba ïa pyllait tnga bad kiba la ïoh pat shawei katba ki tnga trai ki dang don lane ki dang im ha kane ka sla jong ka khyndew, kata kaba mut ki hap ha kata ka pop klim. Bad dei tad ynda u tnga trai lane ka tnga trai kaba la ïashong nyngkong ka la khlad noh, lada ngi shim pat da kawei ka tnga lane ngi ïoh pat da uwei u tnga, kata ka la lait noh na ka aiñ bad la long kumba ju long hi. Kata ka dei ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, kam shym dei satia ka jinghikai stad ka jong nga da ka jingstad briew kaba rit ka jong nga. Te paralok lehse, kane ka long ka jingïathuh shaphang ka rukom pyllait san shyieng ki Khasi, bad ngi ruh ngi dei ki Khasi tang ba ngi la don ha kata ka niam, hynrei ngi la bud pat ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka la kren. Kyrmen ba kane ka video kan ai ka jingmyntoi ïa phi, bad tang kawei wat sngewpher niam, wat don kano kano ka jingïasngew ïapher hapdeng jong ngi ki para Khasi, namar ka jingsngewpher niam ka long ka jingïashun iwei ïa iwei kaba lah ban pynpait pynpra ïa ka jaitbynriew. Khublei shibun ïa phi baroh.